sugar nakaslem jong unongsan Hima. Ki arngut ki khna kila do e yala ka jingim hadin ba kilangam jilop hakawa umshing kabadan hamaulai Mawïongrim kabada jia minta ka sngi ka sautrik uyayong arhajar arpusau katkum ka jingi atho jong ki bahaye ngasam laong bakini ki khna ki dei ki bashipara arkme na Mawïongrim bat ki don rengut hakaba saungut ki dei ki kinthei bat arngut ki shinrang bat kilangam jilop hakapor khat arbaji minsngi hadin melawan ban pentip syaka shnong la pentip ru syaki pulit jong ka search and rescue team naga benta balit sei ya ka met jong kini ki kena kini ki bala Khlad la tip kerteng kum ka lari tingen nong sit khat waisnem karta bat ubison nong sit khat prasnem karta hadu batho ya kini ka khubor ya ka met yap jong kini ki arngut ki pulit kidang Leit sei nakawa Umshing.